Kaseng RBOF ha kajingya kersian lang jong ka tenat forest jong ka sorkar menta kasingi kalalit banbo da kisainbud ha ki artli kiwa ha kawa syangling bat kawai pat ha kawa lumberhing paham rio kaba kine kiwa kidei kiwa ki bagi pajba ki jumlin baha ban let berbi bat ban peniap dusmon ya ki do do penat shu ki dekhot jong ka ne kaseng kila ongru baha kane kawa hateng laju penon kamru dak ba syok kharo ban peniap do kabolong kajing penduja ya kine ki jajing em kila ongru baki do penat kide ki jajing thau ki badon kam ban im ban yaj kila benrap ru balabu ya kini ki jajing thau bangin penon kam bat ban bam do henry ngim de ban pendu jaj pa dia ki kaseng kam khang ya ki nong lek khwai henry ka khang ya ki berbi ber dawai ban peniap dusmon ya ki do penat ya kane kaseng kala le kum shibenta ban shim ya kasin jam ban yada ya ki do penat bat maham tenge ya kino ki ba persang ban lek berbi lek bershun tang ban yo ya ka do henry klem perkhat pat na ka benta ka jingdon kam jong ki pateng ka bahadin bat ki dekhot jong kaseng kila ongru bala dalap ya kino ki ba persha onom don jingmap henry on pensitom kat kum kindon ain na kaliang jong kaseng kala ya thuru baha ka wei kawa kabala kalapung na ka jingtua jong ka khandau kabadon ha ka shnong syangling ki don ru ya ki dok hasau ki ba khamnyar bat nim ha ki pung henry ki don ha ka ne kawa bat bonsin kine ki dok hasau ki juyap bat per hasla na ka daw ka jingdon jong ki breu ki balet berbi berdawai ha ka ne ka pung ha kene ka singi lailam ya kene ka jinglet bu ya ki signboard daw samla balawan tipor marwen upadeu sport and cultural secretary jong ka seng na ka seng kami uba Joseph Singkeli upadeu president jong ka seng na ka nong po circle ki nong kit kam na ki artlik unit jong ka seng kawai na ka paham rio unit bat kawai pat na ka laisunong unit menta ka singi ka arpsan tarik na kaliang jongi ki nong kit kam bat ki record jong ka riboyut federation jong ki artlik unit ka laisunong unit ka bakan tup ya lai teli gisnong ka umrong sai ka umlang kedai bat ka syangling adin don ruang ne ki nong kitkam jong ka pamrio them unit na kaliang jongi ka RBF menta ka singi wan ban bu ikini gisinbut haki arteli kiwa kawai kawa ka ba ya lang ba jong kini gisnong lumberhing pamrio them ter markap bat kene ka klau nong khlem klau forest nong khlem bat kawai ngan bu nang tay po kasnong syangling kawa bodan nang tay ka ba kane kawa kan markap klaw nong khlem hi na forest nong khlem hi te menta ka singi yon bu ikini ki sinbut jing maham kalong ba nakaliang ka jongi ka seng ni jui na ka por ondala rit ka kawa habede bat ki nong sim ka bu ki shon ki kawang jar ki berdawai ki do bon bak siap ai gumtu te menta na kaliang kejongi ngadin ngilai iya kane ba ngim ailat ngim ailishu yanoro bandrung sakine kiwa baki penon kam da ka basu berdawai penon kam da ka basu kharau kin penon kam da ka bersun lanekin khangjar ni kwa ya ki pajba ki jongi ki baju penon kam got penlut por hakine kiwa ban khwaido tang da ka basu khwai te ban sulet dusmon kumne hi na kaliang jong kaseng naduk menta kasengi arp santrik hi ngila khang bat nginam ailat yanoro ki officer nan ki nong pet nong khmi nong klau kabede ki nong tre nong ka wildlife ki badon lang wat hang ne ngile keren bat i ong ba kadon ka ain ka ba na kaliang jong ka DC jong ka sarkar na ling jong deputy commissioner ki la penjari bait kondon 144 CRPC na benta baru kiwa lada de hasnong lada de hangnoro bangin sokdo lada ngin penyap ya kido ke im hawa tingiro isim ya kane kumkala ya kane ka wei ka benta ka bangi lada ngilak ya noro lengba kane ka kubor ka bangi ni ai menta kasngi ni da maham tenge ya ki brusum kabu bat kabar kata ni da maham tenge ro ya ki briu ki barung ha ki kine ki klau ben penyap ya ki marat ndai tangki dokwa pergi dok lum marat kisim kiba menta kadai ka por jongki bagi dang khai ki kun ki jongki bagi dang don ka benta ban kharoi langba ka jing don jongki ne ki marat ni so tenat ni so komen balada ngi yurung ban yok pekai ki ni ki klau ki betap ki jongi ha ki bagi don hamar khap isnong ki jongi te na kumta hi na kaliang ka jongi ta ka jing trelang bat ka department jong ka wildlife nang nis kmat ngilet da batenge bat da ka ba tingek sisa saya no la dang lap yo no
lane mano bapun ken kindon an kibangi kibay bat kibat ki an yang kawai life bat kiba mangingi labu kendon hang ne kini ki singbut kibangi la si asilenter jong ne kawa bangi msa ban penjulur cu yagi doom hasilenter jong ne kawa ladan le yanoi noro nginom don jing map